khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Arngut ki nongtuh ki la shah kem noh ha ki pulit hadien ba la thwet ïa ki halor ka jingïoh jingtip ba ki la tuh ïa u jingdeng ksiar jong u briew ne ka briew bym pat ithuh kyrteng. U SP City ka East Khasi Hills u Bah Herbert Kharkongor u la pyntip ba ki pulit ki la ïoh jingtip hynnin ka sngi ka 16 tarik Naitung 2025 ba ka don ka jingshah tuh jingdeng ksiar ha Polo. Kumta ki pulit hapoh ka jingïalam u Sub Inspector Bah I Warjri ryngkat ka jingïarap u UBC AD Sangma bad ki pulit CRPF ki la ïoh ban kem noh ïa ki arngut, kata u Kenny Kharmujai 24 snem ka rta bad u Subruto Baidia 32 snem, kiba dei na Lum Shyiap Nongmynsong, kiba la suba ba ki dei ki nongpyndonkam drok. Kine ki arngut hadien ba ki la dep tuh ki la phet krad noh sha ki thaiñ Jail Road Police Bazar, ha kaba ki pulit ha katei hi ka sngi ki la thwet ïa ki bad la ïoh ban kem ïa ki na jan Kim Hyundai Showroom kaba don ha Golf Link ha ka por kumba 11 baje 45 minit janmiet, bad ki la ïoh ban kurup noh ïa utei u jingdeng ksiar na u Kenny Kharmujai. Kumta ki pulit ki la bthah ïa une ka briew ba jah jingdeng ksiar ba kin wan shakhmat ban ujor ha Sadar Police Station, khnang ba ki pulit kin ïoh ban pynphai noh ïa utei u jingdeng ksiar bad ba kin ïoh ban ïaid shakhmat ban pynshitom ïa kiba don kti.